Marsien pynïasoh sha ka club Barcelona, kylla ktien u Marcus Rashford ïa u Cristiano Ronaldo, u jied pat ïa u Lionel Messi. Ngi pdiang sngewbha bad ai khublei ïa phi baroh ki paralok kiba ju sngewtynnat ban sngap bad ban peit ïa ki video ha kane ka channel. Ka jingkyrpad ïa kito ki paralok ki bym pat dep ban subscribe, lada phi sngewtynnat ïa ki video kiba pynmih ha kane ka channel, sngewbha ban ñion ïa uto u subscribe button. U Marcus Rashford uba long u rangïalehkai jong ka ri England, uba ju ïalehkai na ka club Aston Villa bad Manchester United. Mynta ka Barcelona ka la dep soi ïa une u rangïalehkai sha ka club jong ka ha ka dor 35 million. U Marcus Rashford u la ïoh ruh ban ïalehkai lang ha ryngkat u Cristiano Ronaldo ha ka club Manchester United. Mynba u Cristiano Ronaldo u la leit phai biang sha ka club Manchester United na ka club Real Madrid ha u snem 2021. Une u rangïalehkai jong ka ri England mynba u dang don ha ka club Manchester United, bun ki nongthoh khubor ki la kylli ïa u shaphang jong u Lionel Messi bad u Cristiano Ronaldo, mano na pdeng kine ki arngut uba dei u rangïalehkai uba khraw nam ha ka pyrthei. Ha kito ki por u Marcus Rashford u la jubab ba u dei u Cristiano Ronaldo uba long u rangïalehkai uba khraw nam bad uba kynsai ha ka pyrthei, bad u la ong ruh ba u dei u idol jong u. Hynrei mynta pat ka long kaei kaei kaba phylla, ka bym lah ban mutdur bad ka lah ruh ban pynkyndit ïa kiba bun bah ki riewieid football ha satlak jong ka pyrthei ba une u rangïalehkai barim jong ka Manchester United bad Aston Villa, marsien wan pynïasoh sha ka club Barcelona, u la kylla ktien ïa u Cristiano Ronaldo bad u la jied pat ïa u Lionel Messi. U Marcus Rashford ynda u la poi sha ka club Barcelona, ki nongthoh khubor ki la shim interview bad ki la kylli jingkylli biang ïa u sa shisien shaphang u Lionel Messi bad u Cristiano Ronaldo, mano na pdeng kine ki arngut uba long u rangïalehkai uba khraw nam bad uba kynsai tam ha ka pyrthei. U Marcus Rashford u la kyntait ïa u Cristiano Ronaldo da kaba buh ruh ïa ka kyrteng jong u shadien, bad u la jied ïa u Lionel Messi da kaba buh ruh ïa ka kyrteng jong u halor duh bad kumjuh ruh ha khmat duh na baroh ki rangïalehkai ha ka history jong ka football. Da kaba u ong, wat la nga dei u big fan jong u Cristiano Ronaldo, hynrei u Lionel Messi u dei u rangïalehkai uba kynsai bad uba khraw nam tam ha ka pyrthei, lane kum uta u the greatest player of all time lane u GOAT. Ka jingkylli pat hangne ka long, balei u Marcus Rashford u la leh kumne ïa u Cristiano Ronaldo haba mynshuwa u dang don ha ka club Manchester United? U la jied bad u la kheiñ ïa u Cristiano Ronaldo kum uta u rangïalehkai uba kynsai ha ka pyrthei, lane kum uta u idol jong u. Mynta pat u la buh ïa ka kyrteng jong u kham shadien bad u la jied pat ïa u Lionel Messi. Khublei shibun ïa phi baroh kito kiba ju sngewtynnat ban peit ïa ki video ha kane ka channel. Ngin sa ïakynduh pat ha kawei ka video. Khublei shibun.